In a significant political development, former MDC of Mawhati constituency, James Sylliang, along with hundreds of supporters, joined the United Democratic Party yesterday at Shiliang Umdoh in Mawhati, Ri Bhoi District. Sylliang, a well-known figure in the Mawhati region, was warmly welcomed into the UDP by Titos Chyne, the working president of the state UDP. The state UDP also indicated that an official announcement regarding his candidacy will be made soon. To, khublei. Boi, nang wan ha lynti. Ita ruh ban sa dei u aspirant candidate jong ka. Te. Kren ïa kaei kaei kaba ki tip. Nga tip da la pynmih kine ki paralok jong ngi na ka press, la thai khubor, kin sa bun ki ban comments. Kito ki briew ki bym donkam donjam, ki donkam, ki bun kam tang ban comments. Ban beiñ ïa ki nongïalam. Ban pynïap nia ïa ka jingshisha. Ta ka daw phi ki samla, nga kyrpad ïa phi ki samla jong kane ka thaiñ, peit ïa ka jingshisha. Da lei lei ngin ym ïalam bakla ïa phi. Ngin ym ïalam bakla ïa phi. Ngi hap ban ïalam ha ka lynti kaba dei.